Shah mait shah lynthem maw uwei u rangbah hapoh 20 Mer. Kawei ka jingjia shah pynïap ba itriem hapoh Ri Bhoi District ka long ba uwei u rangbah na ka shnong Pam Mawleng, 20 Mer, uba la tip kyrteng kum u Elias Ryndong, 70 snem ka rta, u la shah pynïap dusmon ha ki runar ki bym lah satia ban tip, da kaba shah mait bad suba shah lynthem maw, tad haduh ba ka bynta jong ka khlieh ka la pra bad ka la dam bit ha ka khyndew. Kumba la ïoh lum jingtip, la ïathuh ba utei u riewtymmen u dei uba smat ban rep ban riang bad uba don ïa ka lyngkha rep la jong kaba don marjan bad ka madan ïalehkai jong ka shnong 20 Mer, Paham Mawleng. La ong ba ïa ka met ïap utei u rangbah kaba la thiah lyngktar, la lap da ki briew shnong na katei hi ka lyngkha rep ka jong u. Katkum ka jingtip ba la ïoh na ki bahaïing, la ong ba utei u riewtymmen u la mih na la ïing sah ha ka por kumba 7 baje ha ka step sngi Palei ban leit sha lyngkha. Hynrei na ka liang ki bahaïing ki la ïoh jingtip haduh ka por janmiet, kata ha ka por kumba san shiteng ei ei, ba la don ki briew shnong kiba la lap ïa ka met ïap utei u riewtymmen. Na ka liang ki bor pulit, hadien ka jingïoh jingtip halor katei ka jingjia, ki la wan hiar wut wut sha katei ka jaka ban leit shimti ïa ka met ïap bad ban wanrah noh sha Nongpoh Civil Hospital na ka bynta ban pyndep ïa ka postmortem. Halor kane ka jingjia, na ka liang ki pulit ka Ri Bhoi ki dang pynlong ïa ka jingtohkit bad ban thwet bad lap dien ïa ki riewthrang snam kiba don kti ha kane ka kam runar kaba la pynpar ñiangkhriat ïa ki paid nongshong shnong bad ka thaiñ hi baroh kawei. Sa kawei pat ka jingjia, tang kumba ar sngi hadien ba ki paidbah ki la lap ïa ka khlieh jong uwei u rangbah uba la suba shah pynïap dusmon ha ki runar harud ka pung Umiam, ha ka sngi Balang la lap sa ïa ka tyrpeng kti kaba la per ha sla um bad ka met kaba khlem khlieh kaba la tep harud jong katei ka wah. Utei u rangbah uba la suba shah pynïap dusmon ha ki riewthrang snam la tip kyrteng kum u Bah Omeka Myrthong na ka shnong Mawlaingut, East Khasi Hills District. Bad u dei uba la don san ngut ki khun. La ïoh jingtip ruh ba utei u rangbah u dei uba ju ñiah kali kamai na Nongpoh sha Shillong. Kane ka jingjia ba shyrkhei kumba la ïohi lyngba ki video kiba la saphriang ha ki rynsan jong ka social media, ka long ba ki riewthrang snam hadien ba ki la dep ban pynïap dusmon ïa utei u rangbah, ki la ot ruh ïa ka khlieh bad ki tyrpeng kti bad ban leit tep bad bret harud jong ki bynta jong ka pung Umiam kaba don marjan bad ka thanat pulit Umiam. Ha ka sngi Palei, na ka liang ki pulit ka Crime Unit ka nongbah Shillong, ha ryngkat ki pulit ka Ri Bhoi lem bad ka jingdon ryngkat ki bahaïing hasem bad ki nongïalam shnong ka Mawlaingut, ki la wan ban shimti noh ïa ki dkhot jong ka met na ka bynta ban leh ïa ka examine ban pynlong ïa ka jingtohkit halor katei ka jingjia. Hadien ba la pyndep ïa ka jingtohkit ha katei ka jaka, ïa ki bynta jong ka met la rah noh sha Nongpoh Civil Hospital na ka bynta ban leh ïa ki postmortem. Bad nangta la rah pat sha nongbah Shillong na ka bynta ban pynlong shuh shuh ïa kiwei kiwei ki examine kiba bniah ban lap dien ïa ka rukom ïap jong utei u rangbah bad khamtam eh ban lap dien ïa ki runar kiba don kti ha katei ka kam kaba la pynpar ñiangkhriat ïa baroh ki paidbah jong ka Bri Hynñiewtrep. Kumba la ïathuh da u Bah Saiñdur Nongpsap, Secretary jong ka shnong Mawlaingut, la ong ba kumba la ïathuh da ki bahaïing, utei u rangbah uba la shah pynïap dusmon u la jah naduh ka 26 tarik u Rymphang. Hadien katei na ka liang ka shnong bad ki bahaïing ki la pynlong ïa ka jingwad shane shatai, hynrei ki khlem lap dien satia tad haduh ba la lap da ki paidbah na rud ka pung Umiam. Ha kine khyndiat sngi shuh shuh utei u nongïalam shnong u la ong ruh ba utei u rangbah uba la shah pynïap dusmon u dei u bym don dak sniew ei ei ha ka shnong ka thaw bad u dei uba ju ai ka jingïatreilang kaba pura bad ki bor shnong. Halor kane ka jingjia, na ka liang jong ka shnong Mawlaingut ka pynrem jur ïa ki runar thrang snam ki bym don shuh ka jingïatiplem ban leh kat ïa katei ka kam kaba i shyrkhei ban peit. Namar kata ka kyntu jur ïa ki bor pulit ba kin shim khia ban bud dien bad ban kem mardor ïa ki runar bad ban ai ïa ka jingpynsaja kaba tyngeh khnang ba kum kine ki jingjia kin ym jia shuh hadien habud. Ki jingleh donbor, ka jingdkhat jubor ïa ki mynsiem briew ka la sdang kiew stet ha kane ka ri ba tip briew tip Blei ba ki riewtymmen jong ngi ki ong. Katno bapli ki ïing ki sem, ki khun ki kti ki pangnud ïa la kiba ïeit ba thoiñ ba kin shah leh dusmon haduh katne. Na ka liang ka jong nga nga pynrem jur haduh katta katta ïa kine ki jingpynïap dusmon kaba la ktah madiong ym tang ïa nga kumjuh lehse ïa ki khun jong ka Bri u Hynñiewtrep hi baroh kawei. Bad kum u briew ba dang im ka jingïatiplem nga buh ka jingkyrpad ïa ki bor jong ka aiñ ba kum ïa kine kiei kiei ka dei ban da thwet ha ka rukom kaba dei khnang ba nangne shakhmat kan ym jia shuh kum kine kiei kiei ha ki longïing jong ki para doh para snam ki jong ngi. Na ka liang jong nga lyngba kane ka video nga phah ruh ka jingsngewlem sha phi kiba ïeit ba thoiñ ba phin pyntngen ïa lade bad U Blei ka jingsuk un ïai don ryngkat bad phi bad un ñiad ïa ki ummat ki jong phi. Khublei shibun, khublei shihajar nguh.